U Bah Ïabin uba shong ba sah ha Laitlyngkot, East Khasi Hills, u don arngut ki khun ba kynthup ïa iwei i shynrang bad iwei i khun kynthei, bad u dei uwei na ki rangbah uba wat la hapdeng ka jingduk hynrei uba trei shitom bha ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Haba ïakren bad u Mawphor, u Bah Ïabin u la ïathuh ba nyngkong u la bylla mistri katba khot ei ki briew. Hynrei hadien u sngewthuh ba ka kam bylla ba shu khot ki briew kan ym lah ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ïing, kumta u la pyrkhat ban sdang noh da ka kam lajong bad shim da ka kam tyrwa shana. Kumta mynta la shi snem ei ei u la ïoh ban pynleit jingmut da kane ka kam ban leit tyrwa shana kylleng kylleng ha ryngkat ka synduk thep shana ba u la kit ha ka tyrpeng bad kaba je ha kti. Une u rangbah u leit tyrwa shana ha ki sngi ïew ba kynthup ha Ïewsmit, Dawki, Pynursla bad Sohra. U la ïathuh ruh ba u ju kamai 500 haduh 600 ha ka shi sngi bad lyngba da kane ka kam tyrwa shana u la lah ruh ban phah skul ïa ki khun bad pyndap ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Kiba bun hi ïa kane ka kam tyrwa shana la leh tang da ki bar jylla bad ñiar eh ban shem ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Kiba bun hi ïa kane ka kam tyrwa shana la leh tang da kiwei ki bar jylla bad ñiar eh ban shem ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi namar kiba bun hi ki don ka mynsiem ka jinglehraiñ. Ka jingshim jong nga ri nga mynshuwa nga bylla shyiap, nga sngewthait ïa ka kam, nga sngewteh, bad kam da im thikna ri ban kwah pyrshang noh kane ka kam jong ba nga ïoh ba. Ka jingshim jong nga mure de ka kham biang indit ba dei ïa kata kam jong. Adon khun, don briew. Katno ngut? Arngut khun. Arngut. Kata te la kham pher bi ba la dei kam jong ne. Ïa kam ba la eh de ba shu. Mang de sa ki. Mynta. Ada dum sap snem hi de ba. Sangeh noh tu kal kdaw mynta. Sdang ïa mynta si. Tang ïoh noh kyndong, ïoh Dawki, ïoh Smit, ïoh Sla Sohra. Jingshim jong nga nga shu pyrshang hi na shnong ba ïakynduh tu. Ba ïa don para shnong ruh, na Langkot hi. Ban ai mynsiem ïa nga ban ïa leit lang shaphrang. Jingshisha jong nga te nga kwah ïa ban long ki para Khasi ban ïa bteng ne kam ïa ki jait ki marang ruh. Ïa sei shakhmat ruh ban la rah ne jong ka kamai. Ym dei ba leit tu ne leit ei la kam jong i. Kaba sngewtynnat ka long ba une u rangbah u la pynpaw ba u la shim ïa kane namar ba ka dei ka jingtrei shitom, ym ba ka dei ka kam tuh kam thiem.